Liang ka jong ngi kum ka party, khamtam na ka liang jong i President Rangbah jong ngi Bah Ardent Miller Basaiawmoit, lem bad ki saw ngut ki MLA ki jong ngi, i Bah Rit Albert Nongrum, i Bah Heavingstone Kyrpang, lem bad nga, ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh nyngkong eh ïa U Blei bad kaba ar pat ka leit sha phi u paidbah ba la ai ïa ka jingkyrshan kaba radbah ha kine ki khyndai sngi kiba la leit noh. Bad nga ngeit skhem kumba la ong lyngba i President, ka dei ka bor ka jong u paidbah. Lymda dei ba ngi ïoh ïa ka jingkyrshan ka jong phi, lehse kane ka sorkar kan nang lah ban pynkumman ïa ka jinglong ka jong ka. Namar kata daw na ka liang ka jong nga, na ka liang ka jong ngi, na ka liang jong President Rangbah, sa shisien pat ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa phi u paidbah brilliant uba la poi. Nga ngeit skhem ba u paidbah uba la wan ban ai ka jingkyrshan, ba la wan ha kane ka jaka, um duna shuh ïa ka shi lak. La poi da ki lak u paidbah ba la wan ban ai ka jingkyrshan. Khublei shibun. To ngin long jai jai. Leit da kaba suk sha la ki jong ki ïing ki sem ki jong phi. Kumba la ong da i President Rangbah, ai kiba bun kin leit noh, tang katto katne kin don hangne. Hynrei ka jingïakhih ka jong ngi kam pat kut, ngin ap haduh ba ngin ïoh da ka jingthoh ïa kata ka notification na ka liang jong ka government ban constitute ïa ka expert committee. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun ïa phi baroh. Ïa kane.